Don artli ki jing si haka jing jong ap jong pi kum ki breu kawe ka de ka jing si perthai bat ka ar ka de ka jing si rublei henry bun ki breu ha ki ni ki si ki ba manta ki ngat ha ka ni ka jing si perthai ha ka jing ka jong ki ngam tip kan ngot nap deng jong pi ki ba pet ya ka ni ka video ka ba manta pi don hap deng jong ka ni ka jing si perthai ha ka jing ka jong pi henry la da pi don hap deng jong ka ni ka jing si perthai ka ne ka jing si perthai kan sa penjot bat kan sa penyap ya ka jing ka jong ap jong pi bun ki breu ha ki ni ki si ki ba manta ki di ya ka ket ki mot da ka ba ki di ya ka ket kin klet ya ka jing si ha ka jing ka jong ki bun ki breu ki di ki drugs ki mot ba ki klet da ka ba ki di ki ya kita ki drugs ha ka jing ka jong ki bun ki breu oi pi ki shim wat ya la ka jong ka jing yap ha ba kim la shu ban kon ha la ka jong ka jing ya ka jing si ka jong ki mot da ka ba ki penyap ya de kan suk ka jing ka jong ki henry nga oi pi kita ke baro kin ya lam shi ka jing yap ha ka jing ka jong ap ka jong pi namar ka kten ka jong blai ru ko ong kum ta henry la dangi don pat ya ka jing si ru blai ka jing jong pi ngi sngau si namar bangi tam sneng yo blai ngi sngau si namar bangi laptop yo blai ngi sngau si namar bangi sngap ya ka kten ka jong blai hang ta ken kan wan ka jing kala ka bamot ada pidon ya ka jing sngau si baru blai kan wan ka por ka ba pin kala ka bamot kata ka ka klimat ka ba pin pai show try kata ka jing sngau si ru blai ka klimat ka ba pin IT ya ka jing ka jong pi show blai kata ka jing sngau si ru blai ka ba wan ka jing ka jong pi sngau si namar ke baro ba pi pilale namar pi jule pop yo try pim jo snap ya ka kten ke jong blai pim pencha skor ya ka jing khot ke jong try ka jing jo pi sngau si ke nyamata kata ka jing sngau si ka baru blai henry la da pilong ke sngau si ru blai angai skam ba ka jing ka lawan ha ka jing ke jong pi namar ka don ka ni ka jing kala ka bamot ka ba pin pai show try namar ka kten ke jong blai ka kren kom ta la da pi pule na ar koren kala nong ba nyo ka da khot ka ba shi po ko ong kom nem namar kata ka jing si baru blai ka penlong ka jing kala ka bamot sha ka jing pen ka bomba be shu henry ka jing si ka jong ka perthai ka penlong ka jing yap ong ka kten ke jong blai ka jing si baru blai ka penlong ya ka jing kala ka bamot lada pidon ya ka ne ka jing si baru blai ngoi pi ka penlong sha ka jing kala ka bamot kata ka ka klimat ka ba pi pai show try pis ngo tu ba pi la de ki ba pop ba pi la laptop yo try ba pim ju ba pi la ju tam sneng yo try ka jing ka jong pi de namar kata pis ngo si aba don kata ka moment ka wan kata ka moment na ka jing ka jong pi pis ngo si ka nya ge baro ki ba pi la tam sneng how try ka jing ka jong pi ba ha kata ka klimat hiru pi pedang ka nyau try ka jing ka jong pi kan don ka mensem kala ka bamot ka jing ka jong pi de namar kata ka ne ka jing si ka ba rublai ka long ka jing men toy na mata ka jing ka jong pi lada pi don ya ka jing si ka ba rublai praise the lord henry lada pi don pat ya ka jing si ka ba kenca pertheng oi pi kan sa penyap ya ka jing ka jong pi de namar kata lada pi osgo ya ka kubor ka jong try ni ka por ka ba mata weng no ya kata ka jing si jong ni ka perthei wat nom sngo si wat nom kuslai namar ka kten ka jong blai ka ong wat kuslai ong ka kten ka jong blai de namar kata shanya tang how try lada pi don ya ka jing si perthei pi don kam ban weng na ka jing ka jong pi yo ese kan penyap ya ka jing ka jong pi yo ese kan penjot ya ka jing ka jong pi sha ka ba bom jukot de namar kata lada pi don ya ka jing si beri blai ka ba pen kala ka bamot ka jing ka jong pi pai no show try ha ka klimat lada ka kten ka jong blai ka penyo sngo ka donot ka jong pi ban pin sha ka skor ka jong pi pai show try ka klimat dem duai how try pen map show try ka jing bakla ka pai show try utrai ukloi ban priang ya ka jing ka jong pi ya kita ka jing sngo si ka jong pi utrai ken un ai ka jing kaman what try utrai ai shwa ka jing ka jong pi show try khnang mi ta ka jing sngo si ngoi pi ke no man ka jing pi wala da ki wan rong oi pi la ban yele ki wat nom sha ba kata ka jing sngo si ka penjot ka jing ka jong pi wat nom sha ba kata ka jing sngo si ka penyap ka jing ka jong pi namar usoi tan hiu ong ngoi pi ukwa ban penjot ya ka jing ka jong pi namar pidai ki kun ki jong blai pidai ki balajit ki jong try de namar kata usoi tan ukwa ban penjot ban penyap ya ka jing ka jong pi da ka jing sngo si de namar kata weng ya ka jing sngo si ha ka jing ka jong pi la da pidon ya ka jing sngo si perthei ha ka jing ka jong pi namar ka penjot ya ka jing ka jong pi ngai ska mutrai unom kwa ba ka jing ka jong pi kan jot de namar kata la da pisngo ma pidon ya ka jing sngo si perthei la ka long ka sngo si nam ta ki ba yeng asem sngo si nam ta ki ba ik ba thon sngo si nam ta jongno ong pi ka ban ya lam pi sha ka ban yam ong pi weng na ka jing ka jong pi pdiang yau try ka jing ka pi pdiang ya ka jing sngo si rublai ka ba one pai show try ba pisngo to ba pila yat ba kala man sha ban pdiang yau try ban kala ka ba mo ka jing ka jong pi pin yo ken ya kata ka ba bom je kot ang ka kten ka jong blai ka ba kran sha ka ba bom je kot aba pidon ya ka jing
jingkala ka bamot nga oi pi kan ai pi ya kata ka bom jukut garanti ka jong pi ka dei ka bom jukut la pi dan ya kan ka jingkala ka bamot ka ba kenja men se ma ka jing im ka jong pi om ka ne ka jing sko si la ne ka jing sko si perthai ha ka jing im ka jong pi namar ka ne ka jing sko si perthai kan ya lami tang sha ka jing yap ne la pi dan ka ne ka jing sko si ka ba kenja riu blai nga oi pi kan wanra ya ka jingkala ka bamot ka jing im pi de namar kata sangap kiten ka jong blai ngai ska motrai kur khui pi par ka long kur jing kur nam ta ka jong pi ublai dang kur khui pi blai dang yo ko rom amen.